Parlok piik bat ki paramensim ki bakodor. Sa sisin pat ngiwanra ki jing kublay na kabenta jongpi. Baro ki bapej bat ki basyak skor yiga jingi pusan na kaktin ga jong bulay. Parlok piik le se don na pedeng jongpi. Ki bapej yiga ni ki jingi selok. Ki badan ha ki ying ki sam ga jongpi. Don ru na pedeng jongpi ki badan ha ki jing tiapang ha ki hospital ki baper. Don ru ki bapej yiga ni ki jing selok na ki jakatre ki bapipitre. Lani hangno haba pipidan. Ngangai bo blay un kurku ya pi. Haba pia ban sengap ban syak skor ya ka ktin ga jong blay. Ngashim ya gani kalat ban ai ku blay ya pi baro. Ha ka kerteng ga jong utra jong u Jesu Christ. U balong unong penim ban unong suspa ya ka jong em ga jong abat jong pi. Paraman sim ga bakodor. Nakabenda ga jing ya pusan jongi hagani kapor. Ngakwa ban yalam ya ki jing mut jing perkhat jongi. Syakaway na ki benta ki badan ha ka ktin ga jong blay. Bat kata kalong na ka gospel ga jong Yohanes. Kalanong ga bakhatway kad khat ka balay pupra hadu kad khat ka basaw pusaw. Bat ka benta ka bangakwa ban ya pusan ha gani ka por kalong. Ya kad khat ka basaw pulay. Ka badan ya ki tuki kentin ki baong. Ko Lazarus tumi no. Parlok biik bat ki paramansim ke bakodor. Habangi puli ya kisau gospel. Ngisham mahaman lagi kama bau Jisu ule. Ka kubor kapur bat kalang keleng saudong. Ki beriu ki yok sngau bat ki benai ki kamba ki bau Jisu ulale. Ki pajba kim mantaj ban wat yo u. Ban yo i ya ki kamba bau ule. Bat ban yok sngau ru ya ki jinghikai ke jong u. Paramansim ke bakodor. Kajing yap kajong Lazarus bat kajing pen empat ya u kalalong ka kubor ka bapla haduk kata-kata. Jisu hadin ba ulatep ya kajing yap kajong Lazarus ulayam. Jisu uyam namar ba upen i ba usyem ya kajing longbriu ka papura kajong u. Kajing yam kajong Jisu kam syem lalong tang nakadaw ba uisnei ya kajing kasam kajong Lazarus. Handai kajing yam kajong Jisu kalong. Namar bu yo i ya ka dot not briu ka badap tang daga jing syakum hakibor jengkepop badu syaitan. Ki paramansim ke bakodor. Hagani ka bentang ngisyam hadin ba Lazarus ulayap. Ngila ban mundur bakaladon ka jing yam briu ka basyirkai haga ying ka sam jong ka Mary bat ka Martha. Handai ki parlok bi ka Bible ka yatu yangi. Laong bahaba Jisu ulawan hakata ka jaka ya ka balatep ya Lazarus ulaong ya kini ki kentin. To khlino ya to mongkhang. Ka Martha kalaong ko try kata ula eutong nabakani kalong ka basaw sngi. Jisu ulaong ha ka Martha. Hatong ngamsyem laong hapa palada phanngej phanyo i ya ka buram ublay. Hadin kata laong bakila khlino ya to mongkhang ha ka ba Lazarus udan. Padu Jisu ula kemit lagi kemat syabeneng. Padu ula perta de ketin bajam udaong ko Lazarus tumi no. Parlok bi haga dastur jong kijeu laong bayo no bri ubalayap. La Yusuf de kijan bad kijingte ya kikti kikijat ya ka kemat bad kum juru ya ka met hiborok hawai. Handrai ka bapla laong bahaga jingmi pat ka jong Lazarus na ka jingtep ulami no kumba umdan jingwit ruem u syaban mi pat. Kajing perta ka jong Jisu da ka ktiin ka bajam kala pen khnyo ya ka jingtep pat uta umau khang ula telun hi ha ka bakum kata kapor. Parlok bi ki bahaying hasam pat ki parlok jong Lazarus kila yarap yu pan loit no ya kita ki jingte na kamet ka jong Lazarus. Parlok pat ki paramansim ka bakodor. Hadin ba Lazarus ulami pat na gejingtep uladan kamban loit no ya gejingte na kikmat ke jong u. Kani ka pendi ba Lazarus ula ban yo i ya ka buram ke jong blay. La loit no ya gejingte hakikti ki gijat kenang ba ula ban ki ban kesar bat ban ya ban yeng. La loit no ya gejingte na kiskor kenang ba unyo sngo. Bat ka sintur kan yo ban pla ya ka buram u blay. Bat ban yalap ya kiwai pat kat no u blay. Ulale isnei nakabenta jong u. Ki paramensim ki bakodor. Ka ka kubor nakabenta jonga ba jongpi. Ling bagani ka kamba ka bapla ka jing penempat ke ya Lazarus kalong haga jingya denti jong ka jing em jongi.
Le se don na pedeng jongi ki bala sya te sya khum haki pop jongani ka perthai le se don na pedeng jongi haga ba ki wei ki sngo baga jinglong jingem jongphi klasma eutong lakhalong haga jingya dei hayeng hasem ne haka emlang ka salang ki wei kila ban sngo yo phi ba philolong ki bommen toy shu ban em haga ni ka perthai ka martha habu jisu pha khli yo mau khang ka ong ko trai kata ula eutong Henry ki paramen sim ke bokodor lada don na pedeng jongphi ki bamat ya ka kotlat haga jingem kan mau ba phim dei bandu jingkermen nama ba philong ki bokodor khamat jong blai kawai pat ke jing hikai ka bangiyo nakani ke jing pen empat ya ulas ras kalong lada don na pedeng jongphi ki paramen sim ke bokodor ki bala yap no la kalong haga jingya dei para briu ki bala yap no haga jinglong jingem ka bakenjamen sim ki bala yap no haga jingya tiplem para briu bat kiwei jisu khat pan mi no nakatu ka jaka haga bala tap ya ki jinglong jingem jongphi paramen sim ke bokodor lada don na pedeng jongphi ki be kundu ya ka kutlat haga jingem haga ba pisngo ya lade ba phim dan la shu ban lai naga de jingem ka bala te la khum ya phi wat nom du jingkermen jisu udan ban pelai nak benta jongphi gospel ga jong Matius kal nang ka khat we ka khat ka pa apu pra ka ong to wan hanga phi baro ki bathai bat ki ba khia ka jingket dengan penjam ya phi gospel ga jong Lukas kal nang ka khat khandai ka khat ka pa apu nyo ka ong ki bom la bat ubriu ha ublei ki long ki bala parlok bat ki paramensim ki bokodor lada don na pedeng jongphi ki bala sya te sya khum ha ka pop ki jingpang ga jing shitam ki jing khuslai ki jing sngosi pat ki jing du jing kermen wan show jisu dan ya ga bor ban pelai na ka benta jongphi compare la philong kumno ro jisu khat na ka benta jongphi ban wan show kumba philong kanong roi shemen sim ha ga nambar jing roi ka ba ar spa nyu pun riu ka ong yi kini ki kentin kumbanga long atrai babha bamela khot sngo bha yanga ka snam jong me long hok yanga atrai babha ngawan kawai pat ka khot jong ni jing roi ka ong kumbanga long men pediang hi men ma plaj men pun khuili kat kum ka kular jong me hi atrai babha ngawan parlok be bat ki paramen sim ke bokodor ka Charlotte Elliot ka nong tho ya kini ke jing roi ka de ka briu ka bomla shu banya tagi ba bon tili kisnam haga jing em jongka haba ka kwa ban ai jing rap nakabenta ka wei ka skol la ong ba kamla nama kadan hapedeng jong ka jing pang ka jing shitam te ka bokum ka ta ka por lawan lap ka jing artatin pat ka jing pentlot ya ka jing ka jongka henry day haba kawan shu jisu ki jing artatin pat ki jing kila jano na ka jing em jongka kala thau ya ka jing roi kumbang along atrai babha tu blai un yarap u blai un kurkhu yangi habang yo ban sha skor ya ka ktin ga jong blai na ka benda ka buram ga jong blai amen tungin ya doai kanrat bulong u blai ukpa jingi bha beneng kumni pat si sin ngi dap da ga jing sngongo ya me ablai ya ka pamelaya lam yangi bangin yo biang ya ka ni galat ban sha skor ka ktin ga jong be trai ngi doai ka ban isnei ya ka ban yalam ba me ablai ya ki babun ki mensim ki bokodor ki bamat ya ki jing ya kendo ha ka jing em ka jongki ki baladu jing kermen ko trai jisu kanran pan light no na ki jing sha te sha khum ya ka jing em ka jongki pan light na ki jing sha te sha khum ha ki pop jogani ka perthai ki jing blin basniu ki batte ba khum ya ki jing em ka jongki ablai ngi doai na ka benta jongki ku kanran ya ka ban me isnei ya ka ban ya rap iki ablai pakin wan ban IT ya la de hakmat jongme try to isnei ka ban kurkhu yangi lingbagani ka jingi slok ka jongi naga ktin ka jongme pad ya rap ru ingi ablei lingbagani ka singi haga bangila ban ya hasanda jongme isnei kan rat ban pediang ya ka jing doi ka jongi haga karteng jisu ngi doi ngi pan nadu menta ba chudu ki artaba ki bom jukut ro hala karta ngi doi amen